Ka Voice of the People Party kan ïa bteng ka jingleit ai khublei ïa ki paidbah na ka bynta ka jingpynjop jong ki ïa u Dr. Ricky A J Syngkon ha ka election MP kaba la dep. Ha une u bnai ban wan, kata ha u bnai September, ka seng kan pynlong 10 tylli ki jingïalang ha kylleng kylleng ki jaka jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Ha ka 3 tarik, ki jingïalang kin long ha ki ar tylli ki jaka, kaba nyngkong ka long ha ka por 11 baje mynstep ha Sutnga, bad ha ka por 3 baje janmiet ha Rymbai. Ha ka 7 tarik ka jingïalang ka long ha Mawsynram ha ka por 12 baje mynsngi. 9 tarik ha Mawkyrwat por 1 baje mynsngi. 12 tarik ha Mawlasnai por 1 baje mynsngi. 14 tarik ha Amlarem por 12 baje mynsngi. 17 tarik ha Ranikor por 12 baje mynsngi. 23 tarik ha Pynursla por 11 baje mynstep. 26 tarik ha Rambrai por 1 baje mynsngi bad 27 tarik pat kan long ha Langpih ha ka por 1 baje mynsngi. Khublei shibun ïa ka officer jong phi ba phi la pynjop ïa ka party VPP ïa ka lawei bad ka jaitbynriew. Don bok nangne shakhmat ka ri jong ngi kan kiew. Da phi dei kmen wei sngew mudra, hawa thad lang hi kam ni khrui ne paya. Da phi dei kmen wei sngew mudra, hawa thad lang hi kam ni khrui ne paya. Cha Delhi cha Parliament, u Bah Ricky Syngkon u lai samen samen. Ham